Tang haublay kamen siam jonga ka kermen jar jar na u kawan ka jingpen im yanga tang ma u marway umau siang bat ka jingpen im jonga ka kut jonga ngan khi da lele sakat mo sien pindang ya kenrup ya ubriu baro lang mapi ban pen kelon ya u lakum ya ka kenro kabala no shiliang kum ka jingker kabala sator ki thau buit ban khanyat ya u arsut na ka jaka ba kenjang ki abang tang ban lam de de ki shintur ki kirkhu na shapo pa de ki tim ki tala tang ha ublay marway kamen sim jonga ka sno su ngayo jingkermen tang na u ulong umau siang bat ka jingpen im jonga ka kut jonga ngan khi da lele tang ha ublay ka shong ka jingpelat bat ka burom jonga kanong rim jong ka bor jonga to petri shau blay ko ben riu to shania ha u klem da put to play la ka donut ha u blay ulong ka jakari jongi ki pat bhur ki long tangkum ki jing persat le air ki riu he riu han pat kim long ai ha ka tara jur baro ki kiu jot ki kham sting banya ka le air wat shania ha ka jing le jubor wat snowmeng ha ka jing lute lada he kaspa ka hajar hey wat bu ya la ka do nut haka ublay ulakren shisien bat arsen nglayo snow ya kane bakabor ka day ka jong ublay bat hame atrai kadon ka jing et ka baskem me ai kanong kalyang ya ubriu kat kum ki kam jong u